U Jisu jong ka jingkyrshan. Nga shaniah ha me. O Jisu, u Syiem jong ka jingkyrshan. Nga shaniah ha me. Liang jong ka police ruh ki la leh ïa ka investigation ban wad jingtip halor ka jingïoh clue na iwei ba kumba phi la i mynne ha social media ka la mih kumto ba ki la ïoh clue nangtai napoh Mawlai Nongmali. Te hadien ka jingïoh clue nangto ngi la wan biang sha shapoh shnong sha ki jaka kaba ngi suspect. Ngi la ïaleh wad ryngkat hi bad ki police. Te hadien nangto kum katto katne por hadien bym ïoh te ngi la khot ngi la lum biang ïa ki paidbah jong ka shnong ba peit ngi la long kumta ngi la ïoh ïa kane ka khubor ba long kumta. Ïa mynta ka miet ngin ym pynwad shuh namar ngi la ïoh ka clue lyngba ki pulit ba ki pulit ngi kyrmen ba kin sa lap hi ïa kine ki ïa ine i khynnah. Namar ngi katkum ka jingong jong ki. Te ngi la ïa pynbeit bad ki paidbah ba lashai mynstep ka mut la dei shibit. La dei shibit hi mynne por pynbeit jia lang. Mynta mynstep ngi. Mynta mynstep ngi ong ba hynñiew shiteng ngin sa ïa lum lang na ka liang ki nongkitkam shnong bad ngin sa pynbna hapoh shnong kaei kaba ngi dei ban leh lada ngim pat lap ïa ine i khynnah ba jah. Hynrei kaba sngewtynnat pat hadien ngi la ïoh ka khubor lyngba ki police hi ba la phone ïa i rangbah shnong ba la ïoh ïa ine, la lap ine i khynnah ryngkat bad uwei u khynnah shynrang. Te bad kumta hi ngi ruh mar sngewtip ngi la poi sha ïing ngi hap wan ban mareh biang noh shane ba ban wan shane ba ngi la ïoh jingtip ba phi ruh hapdeng ngi sngewthuh da ka jingmynsiem kaba sngew bitar ha kum kane ka por. Mano mano ruh ngi sngew hi. Te hynrei ngi sngew ban kyrpad pat peit mynta ka la poi ha kti jong ka aiñ. Ai ki bor jong ka aiñ kin nang leh ïa kaba donkam. Te nga sngew ba ngi kyrpad ïa phi ba ai ka aiñ ba kan leh kaba donkam ngin ïa pra ngin ïa mih noh ngin sa nang ïa bud dien na ka liang jong ngi kum ki nongpynïaid shnong ruh haba ïadei bad kane ka jingjia. Lada ngi don ka jingsngewkhia naduh nangta ngi hap wan shane namar ngim kwah ba kane ka jingjia kan mih pat sha kiwei kiwei jingjia ba sngewtynnat. Mo. Jong ngi ka long ngi leit shapoh Mawlai hadien ba ki lah ban trace ki ong ba ki don kawei ka location ba ngin leit ïakren lyngba iwei i briew. Te ki la leit ïakren nangta ki la ïarung shapoh ïing ngi wan noh sha shnong namar ngim pat ïakynduh ta i kmie ruh ta ka por. Ngim tip i riam kumno ita i khynnah ruh. Te ngi ong ngin ïa wad kumno ngin shu ïa wad ngim tip ta ka riam ruh ngim tip i phong jaiñ kumno. Te ngi wan noh sha shnong. Te ngi wan sha shnong ki phone nangta ki ong wad lah ban noh hapoh shnong hi to shynrang pat de. Te ngi la ïa wad haduh 11 shiteng 12 baje mo ngim lap. Te 12 la ïa ngi khot meeting biang ïa lum kumne ngi sa ong to ngin ïa pyrkhat bha ba ngin shong ban ïakynduh lashai biang. Hynrei ngi don hope ba ngi phone biang ïa ki police. Police ki ong ngi don ha ka location ba ngim lah ban ïathuh ïa phi mynta ka dang dei ka investigation. Te dei mynta pat de shuwa ba ngin dang lah poi hi. To 12 shiteng 1 baje. Te mo nga phone ïa phi. 1 baje pat de ki ong ba nga don te khynnah leit noh sha Ganesh Das. Leit ïathuh noh ïa ki kmie ki kpa. Te ngi leit ïathuh ïa ki kmie ki kpa. Ngi phah leit ïa ki sha Ganesh Das. Kat ngi nang mut nang leit shatei ngi ïoh phone pat de ki ong rung shuwa napoh Rynjah PS. Na Rynjah PS pat de ki ong wan shane noh shuwa. Te ngi nang shuwa. Phi khubor ngi shuwa kane ruh namar na ka jingjia kaba la jia marjan shnong ngi la pyrta ngi la maham shnong hi. Te hynrei ka jingjia ka jia hi. Mo ngi dang ïa pyrkhat ruh ba ngin nang pyrta biang hi ruh. Ïa kane bad ngin hap husiar man ki skul ngi la ong kine ki Sunday school ruh mynne naduh mynne ka sngi ym shah shuh ban pyllait khnang ban shah.